Nomiwel Secondary School Sajer Nongpo da kane kapan bena ya ka khubor like kam nong hikai ha ka te ka school kibakwa ya ka kam hikai kila banwan sha ka interview ha ka ar pasau tarik April ar hajar ar phulai nadu kapor shipho baje min step hadu kapor ar baje no phaisngi kibala ban apply ya ka ne ka kam no hikai kinlong kibala pendep ya ka kardan pule BSc Mathematics but B.Ed lane PCM but BSc B.Ed katulop na kabanta katei ka kam hikai kan long khandai hajar aspa shibanai na kabanta ka jingtip ka bakham banya phone hakini ki number khandai pra real lai sao not UARR sao but pra new sao new not pra new ka lumpung le kai bol ka balapoi sa ka final ka balapenya da ka wei na ki kunhun Tremon ngobha ha ka ribhoi district ka nala rempei ha ka wat balai hamadan nongjeri umsning ribhoi district kalapoi sa ka bawai no ha ka ba uba Rocky Augustin Marwin ulalong kumukong san rengkat ber ka jinge don lang uba F nongse kum usembut kong san katei ka lumpung ile kai final kalalong ha ka no phai sngi jong ka khatnyo tarik uyayong arajar ar pholai ha ka jingye khun ha padang ki artli ki kunhun kata ka kur Malieh football club persha ya ka KMC Sonapur ha ka ba ka kur Malieh football club kala Pynliem no ya ka KMC da argo la non kata ha ka kelas step da shigol bat kumju aka kelamit sa shigol kumta ka kur Malieh kum ka Lahduh kala khure ka khusnam da ka song pisa ka ba prapo hajar tengka rengkat berkat trofi kat ba ka KMC Sonapur kala khur khusnam da ka song pisa ba saupo hajar tengka rengkat berkat trofi ki wei pat ki balayo khusnam ki kinthop ya ka nam man of the match layo du Everson Malieh na ka kur Malieh football club top scorer show Stewart Rangtong na ka Black Mamba football club best goalkeeper show Shobal Sinkli naga KMC Sonapur but best player Nick Bina naga kur Malieh football club Kajia nanti jong kanaru pe youth organization katong bahakmat kumno ban kentil di samla ke be habaro kilian bat khamtam ha kajia le ka sport tournament nila abadi na kapor sa kapor Henry ka organisation ka baangot pankintiwi gi kun samla ka banengkong bakin light na gijing sya tunjuk ki babun harukom ha ka jingem joki ki maman la kasi babun gi kun samla ha ka jing bakra kalanti ka jing mamdan ka lat kalanti bat ka jing bam pensyur ban aimen sim ban kongani ka organisation kandang kailang bakra gi kun samla gi jongi gi bagila ban ngop hababun ki harukom ki jinglen ki basniu ni hangani kisi hage jingem ga jongi ni hage emlang asalang ga jingi bakunno ki kun samla kilas dang ban sha tunju ban ngop hage jing tunju khamtam yo ni jingdi ubasniu ubala penjot sisa ya ke emlang asalang ga jongi bat khamtam kani ko umsling area ba ik jongi bagi kun samla kilas dang ban ngop ha uni ujingdi penbuat naliu tau drugs bang yong uni ulah shum shisha ya ki kon samla ki jongi ban penjat ya jingem ga jongki bat khamtam ya ki ying disam bat ka emlang ka salang ga jongi ka jinga nanti jong kanaram pe organization ngangit ka jing chmu ba shalendet ka jongka kalong ban yo ya ki kon samla kin yo kerpang ya ka met ka bokol ka bokya bat khamtam kin light na kini ki jingdi Pynliem